Paralak sa simpan ngai ko boleh biang api ha ka kerteng ka macam tam jung prajung disgrace mentah kasi la poi shbun ki ne ki dawai haba pipet kum ne itik kum ka bang isu tong nakawa ndrei kam dei ka kani ka dei ka dawai ka batrim tam bang isu tong hi bolong kum ka kani kalong pures kadai pures bolong shet rum dai ngi klam da shet ngi isu tong bai kum tu bat ngin sa sat hang ni haklong ngin the hang ni haklong ndrei kani ka dawai pitep ka troikam na benta ki ai bon jat ki jat jengpang na benta kini ki ba la mong ki khlai bedon mau haki kidney don mau haki bladder kumuksang mo kidney ki khlai badon jingmong ha khlai bakan badon ki balak mong ha po jongki ki balak kala ulsar nang ta kini badon kanser nang ta kini ki ba pang khmat ni ai kini bat soj hau khmat nang ta kini kiba su jungdong man la kapor nang ta kini kiba don sis nang ta sibon chat kini kibom yok kun rumah bedon sis te ka blok ya ka plasok kun jong ki kentai nang ta kumta ter kani ka dawai ngim dei bang isyat ndrai ni su pha don ujermi hapo klau ubami bat ngisu pak mat yang tu jermi dah kawan nang ta tu jermi un kejar yang tu bat ngi sayus hang ne ha klong ke ya kini ka dawang yo ngimdai bang yo na shani sajan shani sa ri nong wei mo ndrei kini gidon shathan karu kum hakaru hil nang ta kum sha kithan war nang ta bat segi than langam mo ri langam sibun jat ki jat dawai ki ba don tengi phawat na stay bat menta ka singi ki la poi kat ne klong hi kat ne klong ki la poi baro khat chane te yo la sin ap dang jong phi don ni kum kini ki jat jing pang te sa kontak sa phone yang kum ba phi supon man la ka por yang te sa phone sa kontak hau nombar bangan sabu ha description ha ka por bang upload ya kini ki video te wat no so perlong nomor kani ka datang ka attachment jonga nak ta jong phi dai banga hikaya phi kumba hikai ha tu ki wai ki video nomor ba ya kani ka jat dawai shem sistem wat dangaru jenjar ba nomor ki don ki ba tray shaki wai ki jaka ki banga bu laki nong tray ba ban phawat ki dawai sapo klau ti kani ka datang ka attachment ka banga kwa ban pni phi ba kini ki jat dawai ki banga la jar kerteng nadu mene ki la poi te safun sa kontak yanga kapor ai dawai jonga hang te hasadeo ka dei nyau siteng men step ha ka singi balang bat kapor khang kalong ar siteng lami ar beji janmir nyau siteng men step adu ar siteng janmir bat ka kaman la kasni ngadon seni sethan west seni sethan hani hanong spung west Hazil district ke pi perlang ke kolong tentu long tip ka tang ba kamdai pat ka ka bangi sitong ndai kaya pher pat kini gadawai bat ka kai kolong tentu priang ba kling tentu de kublai sibun perlok ni se tentu pan ha ko wei pat ka video kublai sibun ngin se tentu pat ka pon sa kontak nga nomor bang sabu hadis kublai sibun